Naka Good News TV sa sisin 4 ngi priang subah fi baro ki parlok ki ba ki jongi ki ba pa ne ka program naka post ka por ha YouTube ba ke local channel. Ha ka ne ka ski menta naga liang Good News TV jong jeseng samna set me ka jongi gidan ka program ka ba kham kerpang. Pakata kalong ya ka bangin yo sko wi ka we ki jingruai naka film nabon ya ka ba ka snat set me ka jongi lim ba ka jeseng samla kala penbi la ka to ne por menta. Kawai na kijing ruwai na frena bon kadai ka ba yu asung ba ha ki jaseng ke jongi ha ki kali ke jongi ha ki yo ki hat ke jongi pat kani ka kijing ruwai ka ba long ka jing ruwai na frena bon ka long ka jing khu ke babon ba ka teng kijing ruwai ka long ngajiet yu jisu pat bon na preng jongi yu asung ye ka sur ye kijing ruwai hin reng pat yu I manu barwai ke kijing ruwai te ka sngi kum Good News Studing so comment si bon bidan hang ne wei kun samla jongi naga balang ke jongi I verarin ameda kongsit ibala wan hangi naga studio naga por ban record ke negi jingruai ngaji di jisu balayam pada naga por nga kwa e kabangan kli khendiat na imo pisngo kumnu ka por ba pi sajiet ba pi ruai ke negi jingruai naga dak film nobon ningkong ngakaban ay ngoy ublay namar jong bangayo ya kani kalat mo bangayo banrai kani ka film nabon tinadok bas dang magin record ya kani ka jingrai ngila yo men siam lupa haswa jong ni ka jingrai ngila record artli ka jingrai ki bangi mut ban belong ka official mo ha kani ka film nabon tabangi yo jing tip na thain so ara ni ki birunas thia ba kani ka jingrai ngaji jujisu ba kadai kani ka jingrai ba kana bon ka kham iet kan te por bangi tip bangin pelong ya kata ka official mah kajing official yang benta ka film nabon dia long layo mensim lupa na duk meningkong dia ngamnum la pat ban rai klam kajing aibor kajong ublay mongi kadi kajing aibor kajong u kadai kasap ko bu ai mo bangin la pen kentiu ya ka kerteng kajong u mah ta to kebli sibun ang asko hang ni ba I kun samla jongi Menditang bidan kasap katalan ke baai ubleh hindai penan kami ni kasap katalan na kamenta keburang bujang ubleh. Bat kembang kalong apa sedang bat mapihi filasaki kata kani ke jing ruai kalong ke jing kerku tisya. Ya baru ki bas ngap ki bai ke film. Bat ngai skam bakani ke program ke jongi kani ke sengi apa I berin insa le kani ke recording hani ke studio tang sengi kalong ke jing kerku pi ki bas ngap ki bai pa ka. To ubleh kerku ya kani ke por kani ke program bat kani ke jing ruai ke bapin yo I pa ngap. Ubleh kerku pi baru ke besibon. Najit yu jisu balaya jeng kerdo jong aban pendam unong ya lam rumah uhi ban lam yang ashaneng syakri ulong kum uni hengin syam lawat shalom lawat syatem ulok ban yai ne kat baem hashitam baro ban hakim jing ut kamen siem ei ban sna haki jing kuslai ei ban rap ha jenjar ba ei ban snolem kum uni lok banga na shem ulo kum uni hengin shem lawat shalom lawat shatem ulok ban yai ne kan baem hashitam baro ban hakim
kim la pin mong u lo hum u ni hin shem la wa cha lu la wa cha em u lo ban